Paralok baroh, mynta pat to ngin ïa phai shaphang ka jingjylliew ka ktien Khasi ka jong ngi. Ha kaba bun na ngi ngi i ba ka ktien Khasi sa tang katno ka la jan duh, ka la jan dam ha kaba ngi la pyndonkam da ka ktien jong kiwei. Te ban tip ïa la ka ktien, ban sngewthuh ïa la ka ktien, ka long kaba donkam eh haduh katta katta. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi lada khlem ka ktien bad khlem kata ka riti ka dustur ka jong ngi, kiwei pat ki jaitbynriew kiba peit ïa ka jaitbynriew jong ngi kin ym ithuh ka dei ka jaitbynriew aïu. Hato kin tip mo ba ka dei ka jaitbynriew Khasi, haba ka ktien Khasi kam don, bad kata ka riti ka dustur Khasi kam don? Te mynta ngin ïa phai shaphang ka jingjylliew jong ka ktien Khasi. Hangne mynta nga kwah ban wanrah kaei ka jingïapher hapdeng ka kyntien ada, adi, ado. Kine ki dei ki kyntien Khasi. To mynta ngin ïa phai sha kine ki kyntien. Mynta nga kwah ban buh ïa ka kyntien kum ka kyntien ada, ade, adi, ado. Kita ki kyntien ki long ki kyntien Khasi ba ju pyndonkam. Hangne mynta ada ka dei ka jingmut kaba pynmih ïa kata ka sur kaba kyndit, kum ka jingkynthah u dkhiew ne kino kino ki jait khñiang, kum u dkhiew lwai bad kiwei kiwei pat ki jait jingkynthah. Kata ka long ba ngi ngi ong ada. Nangta ka don pat sa kawei ka jingmut a, di, di, a, ada. Kane pat ka thew ïa ka lympung bujli kulai, lane kata ka jingïabujli kulai. Nangta sa kawei pat ka kyntien ade, ngi ngi ju ong ade une ba kumta kumta mo mynta. Kane pat ka thew bad ka mih na kata ka sur kaba pynpaw ïa kaei kaei kaba ngi ïohi ne sngewphylla lane ïohi sien kaba nyngkong. Shu buh mynta nuksa, ade ka um kan sarngat mo. Kum kata, kata ka dei ka kyntien ade ha ngi ki Khasi. Nangta kawei pat ka kyntien adi. Adi kane ka sur kynut u briew uba ïakynduh bad ka jingshitom ne kano kano ka jingpynsuhsat jong ka jingim. Ngim ju kham ong ada dada ko mei, ngi bun ba ngi ong adi didi ko mei. Ka kyntien ado pat ka long hi kajuh, ada, adi. Nangta sa kawei pat ka kyntien ang. Kane ka kyntien ang kum ka ang um, ka ang shahoit, ang tyngheng, nangta ka ang ang, kum kita. To ngin ïa phai mynta ka kyntien ang. Ka kyntien ang kaba nyngkong, ang ka thew ïa ka jingorpait, lane ka thew ïa ka shyntur kaba ang. Nangta ka thew ruh ïa ka jingkhoh sapit. Kita ki dei ki kyntien ang. Nangta sa kawei pat ka kyntien ang ang. Kane pat ka thew ïa ha ka por ba shit ka sngi. Ki rit tymmen ki ju ïa ong wat shah ang ang ïa lade ha ka sngi. Nangta kawei pat ka long angkor, angkor ka long uta u nar lai pnat uba pynngam ha ka khyndew uba bat ïa ka lieng ha ka por ba pynsangeh, uta u dei u angkor. Nangta kawei pat ka long ka kyntien ang shahoit. Kane ka kyntien ang shahoit ka long ba ka pynkhim shyntur lane leh bha briew, kata ka dei ka kyntien ang shahoit. Ang leh bha briew kumto, ang leh mynleh. Nangta kawei ang tynghong. Kane ka kyntien ang tynghong ka long kumba ang ruma por ba thiah lane lyngngoh lane kyndit, lane ang khlem jingmut, ang lyer, kata ka dei ka kyntien ang tynghong. Nangta pat ang um. Kane pat ka thew ba ang sah, ang shaho, ang ka shyntur ba thrang ne sliang um. Kata ka dei ka kyntien ang um. Mynta pat ngin ïa phai sa kawei ka kyntien kaba ong ai bai siew, ai bai bat, ai bai nong, ai bai shun. Kita ki kyntien. Te hangne ai bai siew, ai paisa ban thied ei ei kum ha sngi ïew hapoh ïing. Kata ka dei ka ai bai siew. Ai bai bat. Kane ka ai bai bat kaba thew ai paisa nokot, ai paisa lypa ban thied jingthied. Kata ka dei ka ai bai bat. Nangta ka ai bai nong te phi la sngewthuh ka dei ka tulop lane ka bai sngi, ka bai bylla. Ka ai bai shun hangne ka don ar jait ka rukom ai bai shun. Kawei ka dei ka ai, ka jingai ne siew khutia than ïa ka ram ne ka pisa kaba phi shah hano re hano, ka long ba phi ai khyndiat khyndiat. Kata ka long ai bai shun. Khlem da ïoh ban pynlang. Nangta kawei pat ka ai bai shun ka dei kaba ai tang bym banse ban ai. Kata ka thew kaba ai bai shun. Nangta pat kawei pat ka long ai boi na. Kane pat ka thew ba siew dor lypa katto katne ka dor ïa ki trai, la ka long phi thied jaka, phi thied kano kano ka tiar, ka kali na kiwei pat. Ka long kumba kum ka dak ka sakhi ban ai lane ban pynsah ïa kato kaba phi ai boi na. Nangta kawei pat ka kyntien ka dei akher, akhia bad adkar. Kane ka akher ka thew ïa kata ka sngi kaba khatduh lane kata ka sngi bishar kaba U Blei un bishar lane un shim jingkheiñ ïa ki briew kiba bha ne kiba sniew, kata ka dei ka akher. Akhia, akhia pat ka thew ïa u briew uba long phikir, ba shisha, ba smat. Uta u dei uba long akhia. Nangta hangne adkar, adkar pat ka long ba u leh kat ban biang, bym pat long palat, lane u leh ïa kaei kaei da kaba antad bad da kaba phikir, uta u dei ba long adkar. Te paralok, ngin sa ïashem biang, ki dang bun blai bah ki kyntien Khasi kiba kum kine ha kaba ngi ngim lah ban shemphang lut. Te ngin sa ïashem biang ha kane kajuh hi ka channel lyngba kine ki kyntien Khasi bad ki jingmut Khasi ba ngin tip bha shaphang kata. Khublei shibun.